Kajingla jong kiriu don sap ban penmi ya ki music video ha kine kisngi I kumba kalala ban penlong kam long jam ya ki babun ki khun samla lengba kane ka kam ha kane ka wat ka bamanta ka wei ka YouTube channel ka balai kerteng kum ka sim production house kalami syakmat bat kalala ban penmi ya ka wei ka music video ka balale ka kitin Hindi ka balai kerteng e meradil ya kane ka music video la shimbanta daw samla lumlang shela kum utung shop bat ka samla Elizabeth Lamo kum kapuran larwaya kene ka jingwai daw samla pentengen sim ya ka music part la lehi da ka sim production house bat ban penbit pembiang ya ka jing tempat la le daw samla precious umba kum ka jing kentiu ya ka jing internet jong gijaka jong ka dong bat ka them ribhoy la pendep ya ka jing ring dur ya kene ka music video tang haki benta jong ka them ribhoy habayo bania keren bat kinong ya shimbenta jong kene ka music video kila penpau bagade ka sin kaban nekong ya baro ki badan bentaha kene ka music video kumta kila kerpat ya baro bakin a ya ka jing kersyan kum jing ai mansim ya ka sin jam ban nekong jong kine kino shim bentah ka kedeng jong ka de Elizabeth Lamu bat ngasu sutenat met tip shapi ba kani ka de ka sin ka baningkong bangale kene ka music video ka kedeng ka e radel ha ka kitin Hindi ka sin ka baningkong ka bangalong gumutan shop an ak ya kane ka music video kapag doon ka kerteng emeradil pangakerpat yipi ki patba ki bapet ya kane ka YouTube channel nade ya kane ka jirwai jungi ba sobha ba pin ya like share subscribe tada phi smoten na adu kata kata sobha ya comment ya si don katukane ka ba kadon katukane ki jing bakla ni ido iba ngina kalian jungi ra ngarong yipi ba ka simpan kom ba nga kerpat yipi ba pin island di kata ka jing kersyan Timuti diang ini nang ba ni nak pergi susu. Niko bang sutenat bangan shimbenta kene ka music video. Kade bang jusutnat ban pe iki music album dan iki movies ka ki film mo ki ba ka ketin khasi khamtam. Te ngaju ang nur ngaju terang ba lanu mo ngan yo ala dan shimbenta bat kene kalong ka opportunity ni kalat ke sinjam bangan shim bangan yo ban ak hakun kenika music video but kwa ban kerpat kniat ya phi pat ba ki bapet ba phi kershan le ban ai kakti ka dia ka mon jong phi ba kershan ni knang mengin nang la ban le bha shu shu ba la da don hang ni hang tai mo ini video I jingduna I jongi ti smo bha map ini but ka jing kershan ni ka jong phi ka la ban ai men sim ni ban la shu shu ban ai ban pengi shibun ki music video ni ki film ki ban sawan kamle shibun तारे फलक के तोड़ लाओ अब मैं तेरे लिए किस्मत से देखो कैसे हम तुम दोनों अब मिले ऐसा सी कुछ नया नया सा है जज्बात मेरे अब बहके से क्यों है तू जाने ना